Ka Ribhoy District Congress Committee RBDCC hakalai terik rempang kelabeteng ya kajingeki da kabasyong kelain mengor hakmat ke indoor stadium marjan ke office Deputy Commissioner ka Ribhoy District ban penpau kajing persya halur kajing penkela ka sorkar BJP ya ka scheme MGNREGA sya ka Viksit Bharat Guarantee for Rozgar and Ajivika Mission Gramin kebala tepat ba kum ka VBG Ramji Act arjar pesan. Ya ka di ka jingeki la penlong hapo ka jingalam Presiden ka RBDCC ubak Rocky Marwan ringkat berkirkot ka parti na Ribhoy District bat na jirang blong. Kini ngalam berkirkot kila penpaw ka jing persya da ka bara ke plakat ki badawa ban penne ya ka skim MGNREGA ka ba upat ba ujutip kum ka skim shispa sngi bat ban penram jor ya ka an thamai jong ka sorkar BJP. Lakban kedau bahaswa kan ka RBDCC kala penlong ya kaju ka jingeki ka bajai-jai hayo bernihan ban persya ya ka jiwan ra jong ka sorkar BJP ya kan ka an ka bapen kala ya ka skim MGNREGA sya ka VBG Ramji. Ha kan ka jingeki ka RBDCC kala penpau baka yang scam hala ka nongrim banyada ya ka skim MGNREGA kabolong ka jingarap ka bakongsan ni kipai ba nong kindong kam tam ni kilong gieng ki baduna ha kilat ban yo treyok ta. Ka Ribhoy District Congress Committee ka dawaru na ka sorkar pedeng baka day ban wengno ya ka jingpen kelat mai bat ban pende ya ka skim MGNREGA ha ka dor bat ka rukam ka belaju trekam menshwa na ka benta ka jimentoy jong kipai ba. Ngidan hang ni ha kmat ka office jong u Deputy Commissioner Ribhoy District Nongpo kum ka Ribhoy District Congress Committee hakaba nakaliang jong ka All India Congress Committee ban lengba ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ngila bu renti bangin don kata ka protes hakaba kumno ban penne pensa ia kani ka skim MGNREGA ani kata ka skim belashis pasngi teka All India Congress Committee kala ai ya direction ba man laki state man laki block man laki district man laki block ngin penlong ya kani ka jing persya hakabai day bat ka jing penkala kerteng nakaliang jong sorkar BJP ya kani ka skim MGNREGA sya kata ka VBG Ramji te kumba philai i hakini ki khendiat sngi nakaliang jong ka Ribhoy District Congress ngila penlong ya ka protest hapo yo bernihat bat menta ka sngi ngidon hangni hapo nongpo hapo district headquarter hakaba ngila syong ya kata ka peaceful sit in demonstration ban persya ya ka jingpen kala kerteng habede bat kene ka skim te khendiat kumba ngala batai haki lat patai kubor haki sngi bat ki por ki balalek te tang khendiat nga syukwa man penken mau ya gi pat ba nong syong snong ya ka jingta bat ka jingdu nong ka bakrau jong ki snong ki thau bat kham tam ki ta ki nong belasngi lane kita ki job card holder na ka jingwan jong kane ka scheme ka VBG Ramji te khendian kumban shu mai phang ba ki pat ba nong shong snong kin kham sngo thu ka MGNREGA haki arpho tuli ki snem kala sandur ya ki snong ki thau kala ai bela ya ki nong shong snong kimdon kam man liwat bela syakiwi pat ki snong hasnong kadon kata ka bela shispa sngi te menta ka jingpen kelai ya kani ka skim ka jingwan ra ya kani ka an ka batmai kinong shong snong ka banengkong kindu ya ka hok bela lane bandiman ya ka kam ka jongki ka baar kani ka VBG Ramji ka penkemen yu pat ba da ka boong ba ngilawan ra mde ya shu shispa sngi ngilawan ra shispa arpsan sngi ko ki pat ba nong shong snong kini ban kemen Henry ngan ong yupi ya ka shispa sngi ka ba ka sorkar kongres kalawan ra kani ka sorkar ka bamenta ka persyang ban pendu ka persyang ban knyat wat ki snong ki thau menta babun balang kila pensange kadau kalong baka shispa sngi ka ba ni pentre ki snong ki thau kimla pan ban kenjo ya kata ka 100 Mondays maximum ki snong ki bala ban pentre nrupo nyopo Mondays haka shisnem bro Henry kawan ra eta ka shispa arpsan snem ban pentame yo pat ba dai namar kata kadau ngi kinok syong snong ngi habban suthu ba kani ka an ga batmai ka kta shisha kan pendu ya ka hok ka jong phi phinam la shu ban diman hak yo kam yo jam
hakani ka an ga batmai nang ta ka bakham ta e kalong kabor ka ikhtiar jong kita ki dorbar shnong kabor ka ikhtiar jong kita ki village employment council menshwa ki ong ba hakapor ka ba ka sarkar congress ka don ngi pentrei ni ka scheme leng ba ka VEC ngi pentulon ya ka kam karkom siu by material ngi siu hi mangi na ka VEC kaskom siu by bala ngi siu hi na kaliang jong ka VEC menta nadu bawan kani ka sarkar BJP nadu arzak khatsaw lakala khongpong khong de lut baro ki job card holder kimyo by bala hakapor ka babiang lada fitrei nadu siningkong si sajan pimyo hakapor ka babiang pihap ban up daki tayo mentale ngayo sngo ki haban up daki benai ki job card holder habai de bat karkom supply material menshwa ki snong ki thau ki yo hi ban thit ki yo hi ban jet yo ta ku quality jong ki material sone ki tiar kita shipor la ayo vendor ki snong kum ka VEC ki jet yo vendor menta hakani ka an batmai ki snong kim don hokshu ban jet yo vendor ai contract no ban supply ya kini ki material hakabai de bat kani ka an ka batmai de na mata daw ngi kum ki snong ki thau ni hap ban smuthu te ka sarkar ka parti kongres kadon ban ya wer ya ki parlok rang ba snong ya ki nong snong ba it ngin yang scam hot wala da an la de pas henry ngin yang scam kom ka parti ban ya don hasnda bot pi pa ba lakum no kani ka scheme kanam de bandu la ngi pet kar kom penyat lenti jong kani ka sarkar ka menta la i kum bakwa ban pendu ban khnyat ya kani ka scheme ban pendu ya kani ka scheme te kum ka Ribhoy district congress ngi pha ka message saka dong than Ribhoy hi borok away haman laki block haman laki district in penlong ya kani ka protest but ka state wide protest ru ngin sadon haka khan arterik haka ba baro ngin sadon ka jingi kendu ka ba he bha hapo nongba shilong jongi te ya ngi khot ngi wer gi pajba ka hakani ka por kom ka Ribhoy district congress but ngi pen i ba ngi simkhya ya kani ngi don sngokhya ba ka sarkar BJP lada phikwa ban pentre hok sisai ni ka scheme da penbyang ru ya ka bai bela syaki pajba but kham tam ru siuno ya ki bai material jong ki vendor siuno i bai material jong ka VEC ba sakut hadu menta ka ba sa ta ki phok krur hamman laki block jong jela ka jongi tengi nem sim sya por ya ai kumle pi baro ki press ki media ba phin pen poilem yang ni khubor ba ka sarkar ba ka parti kongres kadon ban yang scam hasnda bot pajba ban persya ya kani jing thmu basniu bari jong ka sarkar BJP kubisbun